la ngala ba bekla ya pi banga e no hakito ki por menshwa dei banga isi dei ru bangam i henrei hajing long kena si bun ki jing khang la mentah ba pila don hak ti jong ti wei jing pang bun jati lawan sno hanga marwei an le da kum no pa dei ti jing le la de wat la pi it ya nga it no ya pi tang marwei baik kini baro kidai tang na kata jong ha bangam sngot hu ya kiching kiba ma phi ma kane ka dei shisha ka bai nong ka jonga unong syukur unong le ben unong shet kela don syuka jingma sisin bala bakla jing ita bala let kan nom wan phai satya